Jisu long briew uba jahthait haduh katta katta. U jahthait haduh uta u pud ba um khuslai kaei kaba jia ha sawdong jong u. Nuksa ka don ka jingjia ha duriaw katba u Jisu bad ki synran ki dang ïaid lynti. Ka jia ka jingkhih phahloh ha duriaw. Bad ki synran ki dap da ka jingsheptieng namar ki tieng mynta ngi lah lehse ban ïap noh. Ki pynkhie ïa u Jisu na ba thiah. U Jisu thiah ha ka por jong ka jingkhih phahloh ha duriaw. U Jisu u ïoh thiah jai jai. Dei tang u briew uba la jahthait ka jingim, uba lah ban jai jai ha ka jingim. Balei u briew u jai jai? Namar ba u don ka jingjahthait. U briew u bym don jingjahthait um lah ban jai jai. U dap ha khlieh da bun kiei kiei. Bad kita ki pynlong ïa u ba um lah ban jai jai, um lah ban jahthait. Ki pynkhie ïa u Jisu na ba thiah, bad u Jisu u ong, ko lyer, to long jai jai. Da ka phareng u Jisu u ong, peace, be still. To long ka jingsuk. To long jai jai. U briew uba jai jai dei u briew uba suk ha ka jingmut jingpyrkhat. U briew u bym nang ban jai jai ha ka jingim dei u briew uba khih phahloh ha ka jabieng, dei u briew uba khih phahloh ha ka jingmut jingpyrkhat. Ngi ïohi ka dur jong kane wat na ka rukom im jong ngi ki briew. Phi i u samla u dei u briew uba don bun kiei kiei ha khlieh jong u. U pyrkhat da kaei ka kam un trei, un pyrkhat ïa la ka jingpule, un pyrkhat te la dep kane ka jingpule, ka kam aïu ngan trei, la nga ïoh kam ne ngan ym ïoh kam ngam tip. Hadien ba u ïoh kam u pyrkhat pat mynta sa ïa ka ïing ka sem. Un pyrkhat mynta un hap ban settle noh, ban shong lok noh, ban don khun don kti noh. Bad namar ka jingthnam ka jabieng jong u, u dei u briew u bym ju kham lah ban jai jai ha ka jingim. Haba u ñiah kali, u pynher stet ïa ka kali. Lada nujor bad u rangbah briew, uba kham pynstet ïa ka kali dei u samla. Phi tip balei? Namar ka jabieng jong u samla ka kham khih phahloh shibun ban u rangbah. U rangbah haba u peit shadien u la dep pule, lane wat u bym pule ruh, u peit shadien bad u ong, mynta nga la, kane ka dei ka kam jong nga, nga la don la ka kam ka jam, nga la don la ka lok, nga la don ki khun, lane u bym don khun, nga la don ka lok, lane u bym don lok, u la rangbah makhana, u la jai jai ha ka jingim namar u pyrkhat ha lade, la kumno kumno nga la settle, nga la poi ha kata kaba nga mut ban poi. La kumno kumno, wat hooid ngam poi sha kaba nga mut jngai, tangba la kumno kumno nga kham poi ban ïa u samla. U samla um pat poi kumba poi ma nga. Na kata daw phi ïohi ïa ka dak jong ka jinglong jai jai bad ka jingjahthait. Lada phi shu ïa nujor hapdeng u rangbah bad u samla. Ïanujor u rangbah lane u samla bad u khynnah rit. Phin lap bad u samla u la kham neh ban shong hajuh. U samla u lah ban shong bad ïa parom ïa khana, ïa kren ïa kane katai, u shong hajuh. U khynnah um neh kumta. Namar ka jabieng jong u khynnah ka kham thnam shuh shuh ban ïa ka jong u samla. Na kata ka daw u khynnah rit um neh ban shong sah hajuh. Phi buh ïa u ban shong shuki, um neh ban shong shuki. U khih shane shatai, u hiar na shuki, u leit wad ei ei ban pynbyrngia lade ba un ïoh lehkai. Namar ka jabieng jong u khynnah rit ka thnam. Haba ka jabieng jong u briew ka thnam, um lah ban jai jai. Balei ka jabieng jong u briew ka thnam? Ka thnam namar u pyrkhat shaphang bun kiei kiei. Bad haba pyrkhat shaphang bun kiei kiei, ka eh bha ïa u briew ban jahthait. U Jisu u dei u briew ba jahthait haduh katta katta. Haduh uta u pud ba um khuslai kaei kaba jia ha sawdong jong u. Haduh ba u ong ïa kine ki kyntien, wan phi baroh kiba thait bad ba khia, ba thnam ka jabieng, kiba khia ka jingkit, wan ngan ai jingjahthait ïa phi. To shim ïa ka lyngkor jong nga. To da nang na nga. U Jisu u kwah ba ngin nang na u. Ha kiwei pat ki kyntien, u kwah ïa ngi ba ngin peit kumno u im, kumno u im, ba ngi ruh ngin im kumta. Ka jingjahthait kaba don ha u Jisu, haduh ba ka don kawei ka jingjia ba u paralok jong u u ïap noh, u Lasaros. Ba kiba ha ïing jong u Lasaros ki phah ktien ïa u Jisu ban wan peit ïa u Lasaros. Namar kata ka por dang shitom jur. Hynrei u Jisu um patiaw, u leh ïa kata ka kam kaba u sngew ba u dei ban leh. Bad u wan hadien saw sngi, hadien ba u ïap. Saw sngi hadien ba u ïap. U Lasaros u la don ha jingtep. U Jisu naite. Tang u briew uba jahthait ka jingim, u ban ym react sha ki situation, u ban ym kyndit kumba ïoh trong bseiñ haba jia kano kano ha ka jingim jong u. Tang u briew uba jahthait, uba long cool, uba long calm, uba jahthait, uba jai jai. U briew uba jai jai, te u briew uba la jahthait. Ka jingjahthait ka dei kaba kordor haduh katta katta. Lada phim don jingjahthait ha ka jingim, ka jingim kaba phi im ka dei ka jingim kaba kyrduh, ka dei ka jingim ba duk. U briew ba duk ha ka jingim u dei u briew bym don ïa ka jingjahthait ha ka jingmut jingpyrkhat, u bym don jingjahthait ha ka jingim. U Blei u ñiewkor ïa ka jingjahthait jong ka jingim haduh katta katta, kat haduh ba u ong ïa ki briew ba kin shongthait shisien shi taïew. Naba U Blei u tip phin ym ïap lada phi shong shi sngi shi taïew. Na ki hynñiew tylli ki sngi U Blei u kwah ïa ki briew ba kin shongthait, Namar u sngewthuh ïa ka met u briew, namar dei ma u ba thaw ïa ka. Ba u sngewthuh ba ka donkam ban jahthait. Ka donkam ban shongthait. Bad U Blei u khlem shna ïa ka niam shongthait. U Blei u tip ïa ka jingdonkam jong ka met. Ban shongthait kam dei ka niam. Ban shongthait ka dei ka kam. Ka dei ka jingdawa, ka jingdonkam jong ka met u briew. Bad U Blei u ong ïa ki briew ba kin leh kmen, ym tang shisien shi taïew. U ong ïa ki ba kin ïaleh kmen, ba kin shongthait na kaba trei wat shisien hynñiew snem. Ka mut kumne, phi trei 6 snem, ha ka snem kaba hynñiew phi dei ban shongthait. Ym dei tang ma phi ban shongthait, wat ka khyndew ka dei ban shongthait na kaba pynmih ïa u soh jong ka. Phi rep shi rep, rep shi rep, rep shi rep ha kajuh ka lyngkha. Rep shi rep, rep shi rep, lymda phi ai sboh, kan ym sei soh shuh. Phi hap ban ai sboh. Bad U Blei u tip ïa kane, u tip ïa ka khyndew namar dei ma u ba thaw ïa ka, ba ka donkam ban jahthait. Bad U Blei u ong ïa ki briew, ïa ki Jiw, hynriew tylli ki snem phi pynmih soh, ha ka snem kaba hynñiew ka dei ka snem shongthait, ka dei ka snem jahthait. Ha kata ka snem phi dei ban shu shong ban leh kmen. Phi phuh syep baroh shi snem shi snem. Ka snem kaba hynñiew phi dei ban shongthait. Ngan ïathuh phi mynta, lok baieit, hangne ka juk ngam pat ju ïohi ïa u briew uba shongthait ha ka snem kaba hynñiew. Ngim ju ïoh shongthait. Ngi pyrkhat ha ka sngi kaba ngi shongthait, ka snem kaba ngi shongthait, ngin ïap noh. Ngi ïa long kumta. Namar ka jabieng jong ngi ka thnam da kiei kiei kiba ap ïa ngi ha khmat. Lada nga shongthait, ngan ïap. Lada ngam leh kumne, ngan ïap. Lada ngam leh kumtai, ngan ïap. Phi u briew uba bun da kiei kiei, uba pyrkhat shaphang ka ban sa wan, shaphang ka lashai. Haba u peit sha la ka jingïoh jingkot jong u mynta, u i ba um dap. Bad namar u ïohi ba um dap, u wad sa da ki extra business. U pyrshang ban leh da kawei pat ka kam khnang ba un dap. Ngam ong ba ka bakla ban leh extra business. Ka thong ka dei ba ngan shu pyni phi balei ki briew ki leh kumba ki leh. Phi dei ban sngewthuh da lade ki lade hi. Hato phi leh sha palat ka bor jong phi ne ba ka thnam ka jabieng jong phi, ba ka dap, ba ka synshar ka lashai ne ïa ka khlieh jong phi? Namar ka kum ka jinghikai jong U Jisu ka long ba ka lashai phi dei ban weng ïa ka na khlieh jong phi. Ka kum ka jinghikai U Jisu u ong, phim dei ban pyrkhat shaphang ka lashai. Shisien ba u briew pyrkhat ïa ka lashai, um lah shuh ban jahthait. Namar kane kaba nga don mynta, ngan bam ïa kaba mynta. Ïa kaba lashai pat nga hap pyrkhat, so ngan trei mynta ban pyndap sa ïa ka lashai. Shisien ba ngi pyrkhat ïa ka lashai, ka jabieng kan thnam, ka jabieng kan bun kam, ka jabieng kan ym jahthait, kan ym jai jai shuh. Bad namar kita kiei kiei kiba thnam ha ka jabieng u briew, u briew um lah ban jahthait, um lah ban shongthait ha ka snem kaba hynñiew. Don lei ki briew ki bym shongthait baroh shi taïew, baroh hynñiew sngi trei beit. Monday haduh Sunday, Sunday haduh Monday. Sunday haduh Sunday, Monday haduh Monday. Ngi don ki briew kiba long kumta, ki bym ju shongthait. Ka jingshongthait, kane ka jingjahthait, kam dei ka jingjaituh. Ha ka jingshisha, ka thong jong ka jingim hi u briew u pyrkhat ka long ba un ïoh ban jahthait. Hadien ba u trei katne, hadien ba u pynlang katne, ngan sa shongthait. Kata ka dei ha kawei pa kawei ka dohnud u briew, ha kawei pa kawei ka jingmut jingpyrkhat jong u briew, u pyrkhat kumta, balei u lum spah, khnang ba un jah thait hadien ba u la lum katto katba u mut. Ka jingthmu jong ka jingim u briew ka long ba un ïoh ban jah thait. Hynrei ka reality, ka jingshisha ka long ba um nang ban jah thait. Namar katba u dang trei u ïohi ba kam dap, katba u trei u ïohi ba kam dap. Namar ba u ïohi ba kam dap, namar ba u ïohi ba ka jingim kam dei kaba thikna, u duh thiah duh dem bad um nang shuh ban jah thait. Ka sorkar ka ai shuti ar sngi shi taïew ïa ki nongtrei jong ka, Saitjaiñ bad sngi Robibar. Hynrei ha kito ki ar sngi ngi leh aïu? Ha ki ar sngi ngim nang ban shong thait. Ngi leit wad kam da kawei pat ka kam. Ngi leit khwai, ngi leit shang pyrthei. Namar ngim nang shuh ban ïa jah thait, namar ngim juh shuh. Ha ka jingim jong u Jisu u ong, to nang na nga kumno nga im. Lada phi bishar bniah ïa ka jingim jong u Jisu, bun ki khep kiba u Jisu u don marwei. La ka dei ha ki jaka ba kynjah sha ri khlaw, sha ri shyiap, lane sha ki jaka kynjah sha jrong jong ki lum. U Jisu u ju pynlut por marwei hajrong u lum. U ju duwai baroh shi miet hajrong u lum. U ju im marwei bun bun sien. Tang u briew uba jah thait ka jingim, uba lah ban im marwei. Ym don paralok. Phi, ka pyrthei jong ngi mynta kam lah shuh ban im khlem paralok. Ïoh shuti mynstep shon ïa la ne, pyntai ka dom shong ha ïing. Mynta pynbai u la shuh. Balei ka long kumta? Namar ngim juh shuh ban jah thait. Ngim nang shuh, ka met jong ngi kam nang shuh ban jah thait. Te kam shong ïa mynstep te poi ïa la shuh te. U briew um nang shuh ban jah thait. Ha ïung pyntai kata semen semen. Marwei, marwei, nga sngew pyntai shong ha ïing. U briew uba ka dohnud jong u ka dap da ka jingjah thait. Hooid, nga sngewthuh ba kam lah ban long ïa u briew ban im marwei baroh shi jingim. Ngi donkam ïa ki paralok, ngi donkam ïa ki lok ki jor, ngi donkam ïa ki khun ki kti, ngi donkam ïa ka society, ngi im lang sah lang. Hynrei phi, ki don ki khep, ki khep pat kiba ha ka jingshisha u briew u thaw, U Blei u thaw ïa u briew ba un don ïa la ka por jong u marwei. Ne ha ïung em kam rdet. To la dih sha ïa te. Phone paralok ban leit dih sha. Namar ngim nang shuh ban im marwei. Ngim lah shuh ban im marwei. Ngi la abnormal ka met. U Jisu shong sha lum. Phi tharai u leh aïu marwei? Kane ka dei kaba nga pyrkhat. Kam don napoh Baibl, kane ka dei kaba nga pyrkhat. Nga tharai u shong, u sngap jar, u shong bad u duwai. Phi, haba duwai, haba ong duwai, kam mut kumba ngi duwai ma ngi shane sha balang jong ngi, kam mut ba ngi duwai sha ki jingseng jong ngi. Ka jingduwai jong u Jisu, duwai baroh shi miet. Phi pyrkhat, u khlem duwai kumba i duwai ma ngi ha ka pyrthei fellowship jong ngi, ha ka pyrthei Presbyterian jong ngi, ha ka pyrthei kano kano balang jong ngi. U duwai da la ka rukom duwai kaba u lah ban duwai wat shi bnai shi bnai. U duwai shi bnai, 40 sngi, 40 miet, u leit duwai. Phi tharai kaba kum kano kata jait jingduwai ba u lah ban duwai kumta haduh katta, haduh shi bnai? Ka dei ka jingduwai kaba long jar jar. Tang u briew uba jahthait ka jingim uba lah ban long jar jar. Ka juk jong ngi ka dei ka juk awri, ka juk khih phaloh, ka juk music and dance, ka dei ka juk sur. Phi sngap ïa u briew uba ïaid lynti ha surok ba ñiah kali. Barabor um lah shuh ban shu sngap jar hapoh kali marwei. La don paralok to, hooid kein ka ïaid kawei, don paralok tharai u lah ban ym tem sur jingrwai hapoh kali. Hynrei haba u don marwei um kham lah shuh ban im khlem sur. U kwah beit la kumno kumno ban don ei ei active somehow. U dei beit ban active, u dei beit ban leh ei ei. Lada ngam leh ei ei, ngan pyndonkam ïa ki shkor jong nga mynta. Ki shkor jong nga ki dei ban trei. So ki sngap sur ki shkor. Um nang shuh u briew ban long jar jar ha kane ka juk mynta. Ïa ka beauty jong ka silence la duh noh ha kane ka juk jong ka spah snem kaba 21. U briew u dap sa tang ka awri ha khlieh. Um kham sngewtynnat shuh sha ki jaka ba kynjah. U kham sngewtynnat sha ki jaka ïew. U kham sngewtynnat sha ki jaka ba bun briew. Phi ïohi ha kano kano ka jaka ba bun briew, phin ïohi khamtam ki samla ki sngewtynnat bha ban leit sha kita ki jaka. Balei? Namar ka jabieng jong ki ka thnam ba kim lah shuh ban long, kim lah shuh ban silent ha kane ka juk. U briew u la duh ïa ka beauty jong ka silence, ïa kane ka jingkordor jong ka jinglong jar jar. Ka la duh noh na ka dohnud u briew. Bad ki paidbah, u briew mynta, man ba u ïohsngew shano ba don ka jingawri paidbah, shata un leit phet, namar ha ïing kan lap ka jingbatai. Um lah ban shong marwei, namar mynta ka jingbatai u sngew ba ka dei ka jingpang.